Kalau mobile dia MGE bagi na ba siya sa Pinoy yan to Play Shibun ya piki parlok na ki media house ningkong ni shop masro ban penpau jeng songo iblay ka jing kurku ka jong u bat ka jing lam ka jong u kam tam hadu bangin poi hakanika sngi kaba kandan kanika jing tap vote nam ta MDC election nakalyang ka jongi ngadai hiu nong shong shnong hang ni pok se kabahap akan nong tumai constituency yang lakha hang ni bat ngelak he lasan hang ni bat hoi ki pai ba na kamor keneng son kham kila jet ini haki senam beladap bat kumba pitip hadin kajing saat thli kini constituency nong tumai hak MDC tiba bun ki wan ban pensngo neki kenhun berper bagi deban mi kemat nang ni namar kajing pensngo ko joki kalong ki don kami kajing kelah ban wan karoi kapar ke development bat ru pa ki angnut nam ta jongi banang peteng ya kakam kum MDC hang type district council te hakabai dei bat kanika election ke pemerintah ngasngo ban ong ba hoi ngam ngidon jingkermen bangila trash stop but kabasa blade tip khamha kita but kajing job kajongi kan long bagi pai ba kinjet halor kinongrim kaba ki UI ki mat rekam ki bangidon ba kanongrim ke bangidon but kata kalong bangin nang perklan syu ika sik schedule kebadan hapok ke artikel arspa sawat nang ta kiwei lu kimat ki badan kam nak kementa jongi pat kiwei lu kimat ki badan kam se bakham dan kam nam ta ban kentiu ya ka bha kamyat aka imlang kasalang kerpang ru nak kementa ki babun ki an se kum FDC bangi idan nak kementa ban snaan ban thauan de kum u when ki MDC but sitting but present CM bamenta ni dan ban ong ba nakalyang juni kat kepala ni lawan ra iki an ki ba scam ki ba biang ki ba dan kam hadu kata-kata but ki dan ru ki an ki ba san ru teli ki ban kam ha hadin nyo ko arteli kisnam bangilayo ke council bangidang yo mentah hitakian kebaar pat kebenta jong MDC sikat bala karoi kapar ke development hapo jong ka constituency leni nam takari brokaway kat bakot bor leni lat deti nakalyang jungi ngisno dei banora kini ki development te ban mentoi ke snong ban mentoi ki pai ba te ladangi kran ke development tek ngasno ba kidan ru kiwewe ki shnong ki badan kam shai ko te hang ki shnong ke jongki kini di ki mat ba kongsan but kiwe ru ki shnong ki bahap constituency nong thmai MDC kum ka umpling ka nongra ka lapalang la persyang hina kalyang jongi ru panwara hagis nam beladap badan ru kajing sateng menta kat tu kat ni ka bangi dei ban budin kita nalor kata kawai kamat ka bakongsan ba kajing angnut ka jungi kalong ban kentiu ye ki samla ka jungi ha kalyang ka sports ki badan sap ha ka benta ni kwa ban kentiu da ka bawan ra ki infrastructure development ki ba repair khnang ba ki samla ka jungi kin yo ekalat ka lenti le seban kin kiu ha kata kasap ka baki dan ha ki discipline ba repair namar ta kadang ngidot kam menwara ki project but
ngisu komen ban ong baka Meghalaya kala yo ban penlong ya ka national games ar hajar apunyo but hakani ka national games nakaliang ka jongi ngan terwa ya ka sarkar Meghalaya bandan artli ki infrastructure hangni pot nong my constituency ban long ru kalat let's say ban kentiu ki samla ke jongi te kabaar pat ni don kam ru ban bu ya ka coaching center nam ta ki samla jongi ki ba penkre ki exams apply kam repair la ka long ha state ne ka center le ne ka UPSC ha ki staff selection examination ki exams repair khnang ba kin klan kum ki samla jongi kam tam ha ka yo jam ka balai pat ha ka sengkam sengjam kan ni ru ngin klan ki samla jongi bandan bun ki vocational training center le se ban klan haki triat repair te kat kum ka government le se kala don ka ITI kan kata ring ngidang don kampat so ki private ban kham biang shushu kat kum ka juk ka pemerintah te ka balai pat ngida angnut ru bandan ki skill development te skill development ru kading away ka ba ni angnut nam ta ki samla ban klan kam tam ban klan haka tray jam ka jokki te nakaliang jungi ngi sokya ru akabede bawe ka benta badan kam le se ka rehab center bat ka counseling center nam ta ki drugs abuse drugs addicts te kiba langat hakani ka jingstom hakani ka jing e babun ki long yeng susun e te nakaliang jungi ni kwa ba ngin yarap nam ta kini ki samla ki jungi hoi kata ka jingkeli ka jongpi hakabede bat ka jingdan jongki kenhun kiba kwa ban dawai ka lai spa nyu kuwei ngan ong kumno ki ba ki kham start ki kham shapang ki lai i tang ka wei ka jingpen snow ka jonga lada ki wei ki jai pen rio ha ki wei pat ki jela ki bampat yo eka sik schedule mentak ki hapanya khun ting e ki hapanya sya thangan hadu bandayap ban yo eka sik schedule dekat notam mangi pat bala yo ngimpat sutu kai te kila don kisnam ki ba khaman shwa ki ba ngiru la sya lam bakala kata ka nongrem abangi lai kren le se bu president jo VPP bamenta menong bakani kanam long le se yo wan kani kan du not council re nakaliang jong i hatu kisnam dong kanam du tingiru kum kinong buat se hap ya buat re dalangam jeliu pat ya ka thmei jong ka jing tre kam jong sik schedule ngat hajing snow jonga ngasno ba kani di ka biang tap nakabenta ban kedup ya ka jing long teli jong ka jat riu khasi barit pa ka jungi batru ka ba ka jat riu jungi ka ba bun ki lariti ki bangidon ki dustur ki bangidon tengah ngasno kan ni dikasih bentah ke bah ngin la ban penek besar ya kita ki customary practices ke jongi ki balahi kai ku lokshwa matshwana du ki por ndai thai ngi smo ban ong ba kat kabala ngin persyang le se la ki nong shnong joka khandri nok my constituency ki ailat ingi banlong no mikmat kita di kimat ki ba kongsan ki bangi don jing tu baru ban pen klain ru na banta ka kot ka kya kini ki government healthcare center nam ta ki long yeng baduk bapli bam kot bor ban le private hospital haba pang bastom te kin biang ki doctor hapo kini ki urban primary health center ka dispensary ki dibendon ki doctor specialist mdei tang general medicine henry ngi dibenjo ru ya ki specialist nam ta ki kenthai nang ta ngi dibenjo specialist nam ta ki klung kena ki pediatric de khnang ba ki longyeng baduk bapli bamdan lat don nanti kin la ban lej pat syakini ki healthcare center joka government nama takarau ngi pen khap pen khlain ba ngadang one inspection how benai December ngayo ka interaction but kini ki doctors ba ki staff nurse nang ta ki staff untuk ki pen pau kata ba dan kam shisha ban penkhalan kini kenang ban long kajing yarap te nakaliang kajungi ngaso ban ong ba ngi hap hi ban ya trestom nak menta kata
but let's say nakaliang jonga shimet nga snowban penpau da kajing sorit yaki pai ba nong shushong jong ka khan rio nong my constituency hakani kenti ba kin kershan lam yangi kershan lam yakin ki mat trekam ki nong rem trekam ki bangi don badru ki kam ki bangi ladap ban ki bangi ladap ban ki bangi ladap ban tray let's say pan peni haka dis council hakini kisnan ladap te katai kan long ka let's say ka khubor ka bashai te jinkerman habang yale ni don bi jinkerman ban job te Henry bakut ka jingele ka election ka election ngin up hi hadu banda new vote but haka jing snow jongahi haka ni keti bamenta ngasotang ka way baka de ka jing sedang kejungi bandrung hanong thumai constituency ban sedang nakamta ka jing syakri ba om tangkum ubriu ban yele election la pi ong tang ban yele election takut election lakut no Henry ni sedang ya kan kam ban terwai pai ba bengin long usyakri jong pai ba bat syakri jong ni constituency bat nang yai piteng ke jing syakri dalong kat balong ru nak kaliang jungi ngidon kata ban penpau namar ba ngidon takaman si man syakri ku boleh shibon